Ngim tip ha kano ka por u Obadiah u ïathuhlypa. Hynrei ngi tip ba ka kitab Obadiah ka ïathuhlypa pyrshah ïa ka Edom. U Obadiah u kren pyrshah ïa ka Edom. Ka Edom ka dei ka jaitbynriew kaba hiar pateng na u Esau. Ki nong Edom, ki Edomite, ki nong Edom, ki dei ki briew kiba hiar pateng na u Esau. Bad u Esau u dei u hynmen jong u Jakob. Ki khun u Jakob ki dei ki Jiw. La khot ïa ki ki Jiw. U Esau, la khot ïa ki ki nong Edom, ki khun jong u Esau. Bad kane ka khubor jong u Obadiah ka dei shaphang kane ka jaitbynriew Edom. Ha ki dkhot kiba ki naduh ba sdang jong ka kitab Obadiah, ka long thik kumba ïathuhlypa u Jeremiah. Ka long thik kumba ïathuhlypa u Jeremiah. Ngan pule phi na kane ka kitab khnang ba phin sngewthuh kumno u Obadiah u kren pyrshah ïa ki nong Edom. Phi tip balei? Ka don kawei ka daw balei u Obadiah u kren pyrshah ïa kine ki briew. Namar ki dei ki shipara bad ki Jiw. Nga ngeit mynta kan shad jingshai. Ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh pyrshah ïa ka jaitbynriew Jiw. Ha ka jaka ba kan ïarap ïa la u para, ha ka jaka ba ki nong Edom kin ïarap ïa ki Jiw. Hynrei ka ïeh pynban ïa u. Kam ïarap ïa u Jakob. U Esau u khlem ïarap ïa u Jakob. U hiar thma pynban ïa u. Bad u leh pyrshah pynban ïa u. To ngan pyni phi. Ine peit. Obadiah lynnong nyngkong. Naduh dkhot ba nyngkong, ka jingithuhpaw u Obadiah. Kumne u ong U Trai U Blei shaphang ka Edom. Ngi la ïohsngew ïa ka jingbna na U Trai bad ïa u nonglam ktien la phah hapdeng ki jaitbynriew, u da ong, to ïeng bad to ngin ïaleh thma ïa ka Edom. Ka don ka jingbna na U Trai, ka don ka rumor, ka don ka khubor kaba wan sha ka jaitbynriew, kaba pynkhih ïa ka jaitbynriew kylleng sawdong ban ïaleh thma pyrshah ïa ka Edom. Ha khmih, nga la pynlong kaba rit ïa me hapdeng ki jaitbynriew, la ibeiñ eh ïa me. Kaba mut hapdeng jong kine ki jaitbynriew kiba bun, ngan pynrit ïa me. Kam pher katno me sngewkhraw, me u nong Edom, yn pynrit ïa me ha khmat jong kine ki jaitbynriew. Ka jingsarong ka dohnud jong me ka la shukor ïa me. A me uba shong ha ki jingpdang ki mawsiang, uba ka jaka shong jong me ka hajrong. Uba ong ha la ka dohnud, uei uban pynhiar ïa nga shaduh ka khyndew? La me kiew shajrong kum ka pukni, bad la me buh la ka skum hapdeng ki khlur, ngan pynhiar ïa me nangta, ong U Trai. Sngap, ka kitab u Obadiah ka dei ka power jingrwai. Ka dei ka power, ka dei ka jingrwai ba u Obadiah u rwai pyrshah, u power pyrshah ïa ki nong Edom. Kaei kine ki Edom? Ngi lap ïa kine ki dkhot, naduh ka dkhot kaba 3 haduh ka dkhot kaba 4, ka ong kane ka Edom ka dei ka shnong kaba shong halor ki mawsiang. Ngam tip kumno tang ba ki don ki jaka kiba kumta, kiba ka shnong jong kito ki briew ki shna ka shajrong jong ki lum, u don mawsiang ba heh nangta ki ba heh u lum ba nangta ki shong. Lehse ka lah ban dei kata. Kum kata ka jaka, bad u Obadiah u ong, me uba shong ha ki jingpdang ki mawsiang, uba ka jaka shong jong me ka don hajrong. Me la ong ha ka dohnud, uei ba pynhiar ïa nga haduh ka khyndew? Ka mut, kumne ki nong Edom ki ong, ïa ngi te ym don ba lah ban hiar thma mo, namar ka shnong jong ngi ka don hajrong mawsiang, so Mano mano ba wan hiar thma ïa ngi ngin pan tyllun da ka maw nangne. Ym don ba nud ban tur sha ngi. Kata ka dei ka rukom kren jong ki nong Edom. Ki ong ruh uei ban pynhiar ïa nga haduh ka khyndew. Kane ka dei ka jingrukom jingrwai. Thik kumba u Isaïah u phawar ïa ka jinghap jong u syiem Babilon. U syiem Babilon u ong kumne. Ngan kiew sha bneng. Ngan kiew shaduh u lum bakhuid jong U Blei. Ngan long kum U Blei, ngan shong ha ka khet U Blei. Ngan shong shapdeng ki khlur. Kane ka dei ka rukom phawar jong ki prophet ha ka Testament Barim. Kam mut ba u syiem Babilon u don sha bneng, kam mut ba u shong jrong ki khlur. Ka dei ka rukom phawar, haba ki kren shaphang ka jingsarong jong u briew, ba ka da kiew skong shaduh sha suiñ. No, syiem Babilon. Uba dei u Lucifer ha kitab Isaïah lynnong 14. Dkhot 12 ka khlem kren shaphang u Soitan uba hap na bneng. Ka kren shaphang u syiem Babilon. Ba u sngewsarong u mut ba u dei ba kiew shaduh bneng. So ha kajuh ka dur ki nong Edom ruh kumta ki pyrkhat. Baroh ka shnong. Baroh kawei ka shnong. Naduh rangbah shnong haduh barit uba ria ki pyrkhat kumne. Ïa ngi te ym don shuh. Ngi dei ba shong hap jrong ki mawsiang, ka jingpdang jong ki mawsiang. Ba ym don shuh ba lah ban pynhap ïa ngi. Ym don ba lah ban wan hiar thma ïa ngi. Ki ong, uei ba lah ban pynhiar ïa ngi. So, ka don ka jubab na U Blei. Lyngba ka shyntur u Obadiah, dkhot ba saw, u Obadiah ong, lada me kiew shajrong kum ka pukni, la me buh la ka skum hapdeng ki khlur, ngan pynhiar ïa me nangta. Sngap, kam mut ba ka Edom ka shong shapdeng ki khlur, shajrong bneng. No, kam dei kumta. Ka dei rukom phawar jong ki nongïathuhlypa jong ka Testament Barim. Ka Edom ka khlem don shapdeng ki khlur. Kam khlem shong shnong shapdeng ki khlur. Ka dei rukom kren. So haba ka Baibl ka kren ki khlur kin hap na bneng, ka sngi yn pyndum, u bnai un ai ka jingshai, pha kaba shong sha bneng, pha kaba kiew shaduh bneng, me uba kiew shaduh bneng, pynhiar me shaduh dujok. Kam mut kumta shisha. Ka dei rukom phawar jong ki nongïathuhlypa Testament Barim. Pyrshah ïa kano kano ka shnong kaba sarong, kaba pyrkhat ba ka kiew shaduh bneng. Kan dei ka jinghap kaba shyrkhei. So haba ki kren shaphang ka jinghap kaba shyrkhei jong kano kano ka shnong, ki ju pyndonkam kumne ki kyntien. Pha kaba kiew shaduh bneng, pynhiar pha shaduh dujok. Pha kaba kiew shaduh, kaba shna skum shaduh sha bneng, pynhiar pha shaduh trai ka khyndew. Okay. So haba ngi pule kitab Jingpynpaw, phin lap ki, phin ïohi ki khlur kin hap na bneng, phin ïohi ki jingdih, kito ki pliang jong ki jingbitar kiba hap bad ki jaitbynriew baroh kan dih. Kam da mut shisha kumta ngin ïa dih na kata ka pliang jong ki jingbitar, ngin ïa nguid, ngin ïa sha ka kpoh jong ngi, no. Ka dei rukom phawar jong u Ïoannis uba thoh ïa kitab Jingpynpaw. U ïoh ïa kine ki language baroh, em, ïoh ïa language na ka Testament Barim. Testament Barim. To. Dkhot ba san ka ong kumne. Lada ki nongtuh ki la wan ha pha, lane ki nongluti mynmiet, katno la pynduh ïa me. Kin ym tuh haduh ba kin da biang, lada ki nongkheit soh waiñ ki wan ha me, kin ym da pynsah khyndiat ki soh kordong. Katno la ïit noh ïa me, ïa ki, sorry, katno la ïit noh ïa ki jong u Esau. Ka mut kumne. Pha shong shajrong, ym don ba lah ban poi sha pha, pha dei, pha rieh na pdeng ki jaitbynriew, pha shong khop khop khep khep. Pha shong khop khop. Ym don ba ïohi ïa pha. Hynrei u Obadiah u ong, pha rieh kano kano, kin wan ki nonglute ki ban tuh na pha, kin tuh soh. Aïu? Soh aïu? Soh kordong. Kin tuh soh grape, kin tuh soh aïu na pha. Kin wan bad kin lute ïa pha, phan pyntip shuh. Ym don thylliej shuh ban batai, ynda ba ki wan ki jaitbynriew ki ban lute ïa pha, ki Edom. Katno la ïit noh ïa kita ki jong u Esau. Sngap, ki Edom ki dei kiba hiar pateng na u Esau, em. So, na kata ka daw pyndonkam ïa ka ktien la ïit noh, ka mut la peit bniah, la sylli, la syntiat ïa ki khun ki ksiew jong u Esau. Da ki jaitbynriew, da ki jaitbynriew kiba bun, kiba wan ïaleh thma pyrshah ïa pha. Katno la wad noh ïa ki jingkynshew ba la buhrieh jong u. Kam pher, pha ka Edom pha shong shajrong bad pha long kum kita ka jingkynshew kaba la buhrieh. Na pdeng ki jaitbynriew, namar ym ju don ba wan hiar thma ïa pha, pha shong suk da jrong, hajrong ki mawsiang. So, sngap ngan ong ïa pha, ong u Obadiah. La wad ïa pha, bad la shem ïa pha. Pham lah ban rieh. Ki briew baroh kiba na kata ka jingïateh lok jong me, Ki la leit ot lynti ïa me jin haduh ka pud. Kita ki briew kiba ïasuk bad me ki la shukor ïa me bad ki la jop ïa me. Pha la ju long paralok bad kita ki jaitbynriew kiba don ha sawdong jong pha, em, sawdong jong pha. Kito kin shet kylla ïa pha, kin wan hiar thma pyrshah ïa pha. La jop ïa me. Kita kiba la bam kpu bad me ki la buh jingriam hapoh jong me. Dkhot ba phra. Hato kata ka sngi, hato ha kata ka sngi, ong U Trai, ngan ym pynduh noh na Edom ïa ki riewstad bad ïa ki jingshemphang na u lum u Esau? Ong ha kata ka sngi jong ka jingpynjot, ki riewstad jong pha kin khyllem noh. Ki riewstad jong pha kin kyllon noh. Baroh kiba stad, kiba don ha u lum, to kiba stad kumno ban ïada ïa ka ri, ïa ka shnong jong phi, kin ïa kyllon ha kata ka sngi jong hiang, jong ka jingwan hiar thma ïa pha. Ki rangbah bakhlaiñ jong me, ko Teman, kin kyiuh noh, khnang ban pynduh noh ïa uwei uwei baroh na u lum u Esau da ka jingpynïap. Sumar eh. Namar kata ka jingleh jubor kaba pha la leh ha u para jong pha u Jakob, ka jinglehrain kan tap ïa pha bad yn pynduh ïa pha junom. Kane dei ka point kaba donkam bha, ngan ong biang, ngan pule biang ka. Namar kata ka jingleh jubor kaba pha leh ha u para jong pha u Jakob. Sngap, ka jingleh jubor, don ka sien, don ka khyllipmat, don ka por kaba ki nong Edom, ki khun, kine ki khun jong Esau, kiba hiar bteng na Esau, ki ïaleh pyrshah bad ki leh jubor ïa u Jakob. Phi tip mynno? Nga thoh note sha ka Bible jong nga, ka por ba ki leh pyrshah ïa u Jakob, ïa ki khun, ïa ki Jiw, mynba ki wan na ri Egypt, ki thmu ban leit sha ri Kanaan, em. Ha ka kitab Jingkheiñ lynnong ba 20, ka dkhot ba 14 haduh 22. U Moses u phah ktien ha u syiem Edom bad u ong kumne: Ko syiem kynrad, syiem Edom, sngewbha shah ïa ngi ba ngin ïaid lynti na ka shnong jong me. Namar ngi mut ban leit sha ri Kanaan. Te ngi long kiba shong mraw da ki spah snem ha Egypt, bad U Trai U Blei u la pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw. U la kular ïa ngi ban ai ïa ngi ka ri kaba tuid da ka dud ka ngap. So ngin ïaid lynti na ka shnong jong me. Ngim don jaka da kawei pat kaba kham suk. So lada me shah ïa ngi ban ïaid, shah ïa ngi ban ïaid. Ngin ym shim ei ei ruh, ngin ym phai sha ka dieng ka mon, ngin ym kheit soh kew, ngin ym kheit soh grep, ngin ym dih wat ïa ka um ruh hapoh ka shnong jong me. Ai ngin ïaid beit, ïaid beit, u da u paidbah uba bun, ngin ïaid beit, ïaid ryntih na ka lynti shnong jong me. Ngin ym phai sha ka dieng ka mon. Lada u masi jong ngi u dih um ruh ngin hap siew, ong u Moses, u ong haduh katta. Lada u masi, u mrad jong ngi u kum dih um ha shnong jong me, ngin kular ban siew ïa me. So, kynmaw bha, ki Jiw bad u Jakob, sorry, bad ki nong Edom ki dei shi para, namar u Jakob bad u Esau ki dei shi para. So, kine ki nong, phi tip kumno ki pynphai ktien, u syiem Edom u ong, em, phim lah ban leh kumta. Bad ki Edom ki hiar thma pynban ïa ki Jiw. Kim isynei ïa ki. Kim isynei, pli ki ïaid lynti da ki snem, da ki bnai bnai pli. Poi hangne, ngi nang mut ba dei u para un sngewthuh ïa ngi, pleng ma u ruh phai kylla. So i leh pyrshah ïa ngi. Bad ki bapli ki Israel ki phet ïap na u Esau, na ki nong Edom. So na kata ka daw phin sngewthuh ïa kane ka dkhot. Namar kata ka jing, dkhot ba 10, namar kata ka jingleh jubor kaba pha leh ha u para jong pha u Jakob, yn pynduh ïa pha da ka jingpynduh kaba junom. Ha kata ka sngi ba me la ïeng shiliang, ha ka sngi ba ki nongwei ki la rah noh ïa ka spah jong u Jakob, jong ki Jiw, bad ki nongwei ki la rung hapoh ka khyrdop jong u, bad ki la ïakhala ïa ka Jerusalem, ma me keiñ me la long kum uwei na kita. Ynda haba ki briew, kiwei pat ki jaitbynriew ki wan hiar thma ïa ki Israel, ïa ki Jiw, ha ka jaka ba men ïarap, pynban me long u nongshun, me ïa leit long paralok bad ki nongshun jong ki Jiw. Ha ka jaka ba men ïarap ïa u para, me kylla nongshun pynban. Ha ka por ba pynjot ïa u Jerusalem, ha ka jaka ba men ïarap, Me ïa pynjot lang. Ta ka dei ka khubor jong u Obadiah. Me long keiñ kum uwei na kita. Hynrei wat khmih ma me ïa kata ka sngi u para jong me, ha ka sngi ka jingjynjar jong u. Bad wat leh kmen halor ki khun ka Judah ha ka sngi ka jingpynjot ïa ki. Lymne wat kren sarong ha ka sngi ka jingshipa jong ki. Wat rung shapoh ka khyrdop u paidbah jong nga ha ka sngi ka jingjynjar jong ki. Wat khmih ïa ka jingshitom jong ki ha ka sngi ka jingjynjar jong ki. Lymne wat buh ïa la ka kti ha ka spah jong ki ha ka sngi ka jingjynjar jong ki. Wat ïeng ha kaba ïashem ki lad, ïa kaban pom noh ïa kita kiba na u kiba phet ïap. Bad wat aiti noh ïa kita kiba na u kiba sah ha kata ka sngi jingpynshipa. Ka mut, haba me ïohi ba ki shah pynshitom, haba me ïohi ba ki shah hiar thma, ha jaka ba men ïarap, me pynban, me ïa pynïap lang. Ngan ong ïa me, ka sngi U Trai kan wan, ka la jan ha ka jaitbynriew baroh. Kumba me la leh ïa kata, yn leh ïa me. Kumba me leh pyrshah ïa ka Judah, kumba me leh beiñ ïa ki Jiw, kumta yn leh ïa me. Ka bainong jong me kan phai pat halor ka khlieh jong me hi. Naba kumba me la dih halor u lum ba kyntang jong nga, kumta ki jaitbynriew baroh kin dih barabor shisha, kin ïa dih bad kin ïa nguid krak bad kin long kumba kim shym la long. Hynrei ha u lum Seion, ka mut kan don ka jingpynshitom ïa me, yn pynjot thiaw ïa me Edom. Ïa pha ka jaitbynriew ba hiar pateng na u Esau. Ha jaka ba phan ïeit ïa la u para, pha kylla nongshun pynban ïa u. Pha pynjot lem ïa u bad kito ki nongshun ïa u. So yn pynjot ïa pha ruh. Ka kput kan phai kylla sha pha, phan shem ïa kaei kaba pha leh ïa la u para. Bad u Obadiah u kren mynta pat shaphang ka jingpynïoh pat ïa ka jaitbynriew Judah, bad ong kumne: Ha u lum Seion kin don kita kiba lait im, bad u long uba kyntang. Kane ka dei ka jingïathuh lypa jong u Obadiah shaphang kaei kaei kaban sa wan. Un long uba kyntang bad ka ïing u Jakob kan ïoh ïa la ka jingïoh kynti. Ka ïing u Jakob kan long ka ding, bad ka ïing u Joseph ka thylliej ding. Sngap, ka ïing u Jakob em kan long ka ding, ka ïing u Joseph kan long. Ka ïing u Joseph, khun Joseph ka dei u Manasseh bad u Ephraim. Ephraim ka thew na bynta kito ki 10 jait, ka ïing ka represent na bynta kito ki 10 jait ki Israel. Okay? So, u Joseph bad u Jakob kin long ka thylliej ding. Ka ïing u Esau kan long u lang ïap, u phlang ba ïap. Te kan ing hapdeng jong u, bad kin bam duh ïa u. Bad yn pynduh, oh, sorry, bad yn ym pynsah ïano ïano ruh ha ka ïing u Esau, naba U Trai u la kren ïa ka. Sngap. U Jakob un long ka ding, u Esau un long u phlang ïap. Kaba mut, u Jakob un bam ïa u Esau. Ka ding kan bam ïa u phlang ïap. Ïathuh lypa u Obadiah, ong me la leh beiñ ïa u la u para, u para un phai kylla, un long ka ding, me men long phlang ïap. Yn bam duh ïa me haduh me da kylla tpei, bad men ym khie khlieh shuh. Kata ka dei ka jingkren jong u Obadiah. Te kita kiba na ri shathie kin ïoh lum ïa u Esau, kin ïoh ïa u lum u Esau, bad ki ri, kin don ki ri kiba na kiwei pat ki jaitbynriew kin wan ïaleh u Esau, bad kin shong ha ka ïing, ha u lum jong u Esau, kin shong ha shnong u Esau. Bad kita kiba na ka ri them ïa ki Philistia, bad kin ïoh ïa ka ri Ephraim, bad ïa ka ri Samaria, bad ïa u Benjamin, ïa ka Gilead, bad ïa ka jingphet pynwir jong me, jong une u paid khun Israel, ïoh kin ïoh, dkhot 21. Bad ki nongpynim kin wan kiew halor lum Seion ban bishar ïa u lum u Esau, te ka hima kan long ka jong U Trai. So pha la leh beiñ ïa la u para, u para un phai kylla sha pha, phan shem ïa la ka jingleh khlem akor jong pha, pha leh jubor ïa la u para, so pha ruh phan jot noh. Pha tip kaei ban jia ha lum Seion, ha lum Seion kan wan ka jingpynim. Hynrei pha, phan leit sha ka jingjot, phan long kum u phlang ïap. Kane ka dei ka kitab u Obadiah, ka dei ka kitab pyrshah ïa ki nong Edom. To, kata ka leh.